Kat ba ka jinglik tap kerteng ki kertong ki banya kunya ke election MDC Hajar Arpusan kalaya chat hakiwe ki benta jong district. Benta ka sengi uba penkrau borlin kharjarin ubade ukertong na ka parti VPP uban sele election MDC na ka 25 Maukerwat District Council Constituency Southwest Khasi Hills District ulalit bantap kerteng ya ledia khmat returning officer jong 25 Maukerwat District Council Constituency. Hakini kesengi lawan bansenran lang yo ba penkrau borlin lagi katu kat ningut kinong kersan jong ke parti VPP na po ke Maukerwat Constituency. Jing thap kerteng das ni te kumnu pisnga holor kami ka nga nagaling jong kertong jong ka parti nagaling ka Maukerwat Constituency ni penpau ya ka jing sukmen marba hagre kesengi ka bamta lawa man pendap ya ka banta ka bangi ni kwa ta kalong ban mi sya ka jeli ban yakun ya ka MDC election ti nagaling jongi kum ka parti hi idap ka jing sukmen mar menta kesengi lai la man pendap ban fai ka nomination mo ban yakun ha ka MDC election ka paswan tak ada jing sungo jong pidon jikan man ban yu khay usok jing jok kali jing ala entang kata te ka batik na ka pas kham ha ni ha bangi mi syamadan mi nomor kirmen bangin job bet ba kata ka jing sus kham jugi ba ya menta in poi bet sakthong nomor ba ngatrai umdan hi bumi sya ka madan thma ba kirmen ban rem waila mi sya ka madan thma hi kirmen bet jing job bet long layap ni imru ni kirmen bet job bet to subu lada phipa ya ka thong jing job ki ai trai ki mat ki ba kong san ba phin le nam ta ka kun si jong pi nakaleng jugi kum ka parti kum bangila kren pajba abangila sikidong kithanyi chaka ki ba perper no bangila ban badle si ulakam ha chala ka district council kathong jugi hi kalong ban wara ek sensar ka dar ka khoi ban le si langwa juga district council ila ban rung ha ka jeli ha ka council mo le si ban pene ek ta khando ko siap ka jung trai ko jugi ha khando ko siap ha ka khai pateng bari ki bubun menta le si ki ba ha ka jingla jungi kum ka parti ka bangi ngila bu thong ne se kini kinet sngi sapen mi ya ka manifesto jong parti ko jungi tingin sang pentip epi ya ka bangi ibu thong ha ka MDC election potong ke tre ka parti ba phi ka don ka jing elek menta hapring ka VPP bat ka ka parti phi ka jingile menta nganop ong ka parti jungi menta kamdei bot unu kertong ka jingile jong ka parti jungi menta kolong persya ya ka sensar ka khadar ka bam khoi ka sensar ka khadar ka bamsap ka bano siliang ka ba panben isi urit ya uduk su kata ka jingile jungi kamlong persya unu kertong ane ya kuno seng san partai bar ka jingile ak ti manta nga juker nak basai ba ka dei be jong upaj ba ya ki wepat ki political party ki seng san partai ni de tangki atiar ki paj ba ki patongkam ki khmi ki bu ya ka jingker man ka bakhadu ba leng ba jong parti ka jingile si kanwan kata ka sensar ka khadar ka bakhoi ka sensar ka khadar le si ka balait ka bamsap bar ka sensar ka khadar le si ka manong jingker khu ya urit uria uduk usuk ukup silang kata ka thong